jingkhublei na ka bynta jong phi ki paralok baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist ha kane ka step jong kane ka sngi. Nga duwai ba U Blei un kyrkhu ïa ngi haba ngi ïoh ban ïa puson lang ïa ka ktien ka jong u. Bad ngi duwai ruh ba U Blei un da kyrkhu ruh ïa ngi lyngba kane ka sngi hi baroh shi sngi. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ba ngin ïa puson lang ha kane ka step ka long na ka kitab u nongïathuhlypa Maika, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 8. Kaei ba U Blei u wad? Kaei kaba U Blei u wad? U la pyni ha me ko briew kaei kaba bha. Te U Trai u wad aïu na me? Hynrei tang ban leh hok bad ban ïeit ka jingisynei bad ban ïaid leh rit bad U Blei u jong me. Nga kwah ba ngin ïa phai tang ïa itu i bynta. Kaei kaba U Blei u wad? Tang ban ïaid leh rit bad U Blei u jong me. Ki paralok baroh, ngi im ha ki por ba ka jingsarong bad ka jingkwah burom ka synshar ïa ki briew. Baroh baroh ki ïa kwah ban ïoh ïa kata ka bynta kaba hajrong duh, ne kata ka bynta kaba kham ha khmat ha kano kano ka bynta jong ka jingim. Khnang ba ka pyrthei kan ïohi ma nga nga kham lah. Bad haba kane ka ïoh ban synshar ne ïoh rung ha u briew, ka ktah ne wanrah ïa ka jingeh ha ka jingïadei para briew, ha ka jingtrei ka jingktah, ha ka jingshakri Blei, bad khamtam ha ka jingïadei bad U Blei. Ki paralok baroh, ka ktien ka jong U Blei ka don kumne ban ong ha kaba ïadei bad kane ka bynta jong ka jingkwah sarong bad ka jingkwah burom. Ba ka dohnud kaba sarong bad kaba sngewmeng ka long kaba U Blei u shun bad u ijli. Proverb ka lynnong ba 8 ka dkhot ba 13 bad kumjuh ruh 16 ka dkhot kaba 5. Shuh shuh ka long ka pop, ka dohnud kaba sarong ka long ka pop. Proverb ka lynnong ba 21 ka dkhot ba 4. Bad ka Salm kaba 10 ka dkhot ba 4, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kam wad ïa U Blei bad ka ong ym don Blei. Haba ka don ka jingsarong ha u briew, haba ka jingsarong ka synshar, ka don sa tang ka jingïaleh, ka jinglehrain bad ka jingjot ka wan. Proverb ka lynnong kaba 13 ka dkhot ba 10, 11 ka lynnong ka dkhot ba 12, 16 ka lynnong ka dkhot kaba 18, 18 ka lynnong ka dkhot kaba 12. Ki paralok baroh, haba ki jingwad bad ki jingkwah ki briew ka long ban ïoh burom bad ka jingithuh na kane ka pyrthei, bad ha kaba bun ruh na ngi ngi ïanoh shata ban ïoh ïa ka burom bad ka jingithuh jong kane ka pyrthei. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi kaei kaba U Blei u wad na ngi. Kitab Maika ka lynnong ba 6 dkhot ba 8, tang ba ngin ïaid leh rit bad U Blei. U Blei u wad na ngi ba ngin ïaid leh rit bad u hapdeng kane ka pyrthei kaba kwah bad kaba kwah ban ïoh burom bad ban ïoh ïa ka jingithuh. Ka khot ïa ngi sha ka jingim kaba sngewrit. Ka jinglong kaba sngewrit ka long kaba ngi dei ban kup, ong ka shithi ka jong u Paul, Kolosai ka lynnong ba 3 dkhot ba 12, Ephesos ka lynnong ba 4 dkhot ba 2. Naba ngin ïoh pdiang ruh ïa ka jingaiei ka jong U Blei lyngba kata ka jingim ka jinglong kaba sngewrit. Proverb ka lynnong kaba 3 ka dkhot ba 34, Jakob ka lynnong ba 4 ka dkhot ba 10. Shuh shuh ka jingim ka jinglong kaba sngewrit ka wanrah ïa kata ka jingstad bad ka jingshemphang kumno ba ngin nang ban sheptieng ïa U Blei. Proverb ka lynnong ba 22 ka dkhot ba 4, 15 ka lynnong ka dkhot kaba 33, 18 ka lynnong ka dkhot kaba 12. Bad shuh shuh kata ka jinglong jingim kaba sngewrit yn pynkup ruh ïa kata ka pansngiat ka jingjop. Salm ka lynnong ba 149 ka dkhot ba 4. Ki paralok baroh, ka jingsngewrit ka dei kaba ngi lah ban ïoh tang na U Jisu Khrist. Ngin ym lah da ka bor ka jong ngi, ngin ym lah na lade hi ban ïoh ïa kane. Hynrei dei tang lyngba U Jisu Khrist, uba da lade hi u la pynpaw ha kaba u khlem pyrkhat ïa lade, hynrei u la pynrit ïa lade ha kaba u la shim ïa ka dur jong ka jinglong mraw. U la pynkohnguh ïa lade haduh ka jingïap ka diengphna keiñ, tang ban pynim ïa ki nongpop. Philippi ka lynnong ba 2 ka dkhot ba 8. Ki paralok baroh, tang lyngba U Jisu Khrist ngin ïoh ban kup ïa kane ka jinglong ba sngewrit. Namar dei tang ha u ba ngi ngi shem bad ngi ngi ïohi ïa kata ka jinglong ka jong u, kaba u lah ban pyndem pynrit ïa lade haduh ka jingïap hi. Ki paralok baroh, u Paul u ong, nga sngew sarong, ym ha ka nga, hynrei ha ka diengphna U Jisu Khrist. Bad dei hangta ba ïa ka nga ka jong u la sahnarphna. Galatia ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 14. Ka jingsngewrit ka wan dei haba ïa kane ka nga ka jong ngi ngi la shah ban sahnarphna ha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Lada ngi la shah ban sahnarphna ïa kane ka nga ka jong ngi ha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist, dei hangta keiñ ba ngi lah ban shem ïa ka jingsngewrit lyngba U Jisu Khrist. Bad ka bym dei nangta ka la dei ka jingsarong sngewrit. Kaba palat nangta ka la dei ka jingsarong sngewrit. Ki paralok baroh, namar kata ong u Paul, Kolosai ka lynnong kaba 3 ka dkhot ba 12. Namar kata, kum kiba la jied, kiba khuid bad kiba ïeit eh jong U Blei, to phin kup ïa ka dohnud jong ka jingsngewrit. U Blei un da ïarap, un da kyrkhu noh ïa ka ktien ka jong u kaba ngi la ïoh ban ïasyllok ha kane ka step jong kane ka sngi, kaba U Blei u wad ïa nga bad ïa phi ïa kata ka dohnud jong ka jingsngewrit ba kan don ha nga bad ha ngi. U Blei un ïarap, un ai bor ïa ngi ba barabor ngin kup ïa kane ka dohnud ka jingsngewrit kaba ngin ïoh pdiang tang lyngba U Jisu Khrist. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin pyndem ha khmat jong U Blei ha ka jingduwai. A U Blei ba U Kpa jong ngi, nga da duwai ha kane ka por ba me men kyrkhu lem ïa ka ktien ka jong me kaba la pynsngew ha kane ka step jong kane ka sngi. Ba ïarap ïa ngi keiñ ko Trai ba ngin ïoh ïa kane ka dohnud jong ka jingsngewrit ha ngi lyngba jong me keiñ ko Trai. Bad ïarap ïa ngi ba ngin sahnarphna ïa kane ka nga ka jong ngi. Bad ai ba me men im ha ka dohnud ka jong ngi, ba me men ïoh ban pynkup ha ngi da kata ka jingsngewrit ka jong me, kaba me me la kloi ban len ïa lade na ka bynta jong ngi, haduh ba me me la kiew halor ka diengphna ban pynim ei ïa ngi ki briew kiba jot bad kiba rem. Trai, sa shisien pat kyrkhu ïa ka khubor ka ktien ka jong me ha kane ka step jong ka sngi. Naba kine baroh ngi pan ha ka kyrteng U Jisu.